Tiha ni kapur nakaliang jong ka Good News TV ngidon ni kaban pdiang sobha ya pi baroh kiba jusngap ya ki jing hikai kiba ka Good News TV kadon manun ra shpi hakabakum kani ka program ka Bible study ni ai khoble ya pi kinong pet bat kinong sngap ya kani ka program pila ban sngap ya ka lingba haki social media platform pila ban sngap ya ka let's say lingba ki local channel gani ka channel jong Good News TV ai khoble ya pi baroh haka kerteng ka bathiang ka ba em ka badon bor ka jong try bat unong pen em jong Jesus Christ hakani ka program go menta nginyo ya ka jing hikai bat ka phang jong ni ka jing hikai kalong ki KYRDAN jong ka JINGNGEIT KHRISTAN haktian pareng the levels of Christian faith berkani kalong ka benta ka ba don kambha ka ba habangi tip yu Jesus Christ habangi pdiang yu ngidon kaman sngotu shano ka ktien ka jong blei ka khod yanga bat yapi bade kani la pensyong nong rim na ka ktien ka jong blei ka shithi ka jong u apostol Yohanes ka baningkong ka lenong ka ba ar ka dekhot na du ka ba khat ar hadu ka ba khat sao te shua bangin let ka ktien ka jong blei te tongin ya pendem ho blei ka jingduwai tongin ya duai ablei buk pa jingi hapdeng bat bid ngiwana khamat jome ko kunrat ban aingu yame nam tan ka por ka ba kodor ka ba me penyo hangi ko kunrat ya ka ba sashi sin ngin phai ka ktien ka ba khuit ka jome ya ka ban puli bat pusan ya ka ko kunrat ngadwai ba men kyrkhu yu shakru joba ubom long ai ruem ya ka ba me la penim ai bat meju pendon kam na ka wi ka por ko ipat hai bor barit jong u kunrat bi ngadwai ba men kyrkhu bat men penlong yu atiar bat utendong jing sawa ya ka ba men wan ra ru ka jing kyrkhu na ka benta ki nong sngo bat ki nong sngap ko kunrat ki badon haki jaka baroh bat ki ba sngap ling ba ki kor ki bor ba ka jing start joko perthei bat ka juk ka bangi em adwai ba men penslek kunrat bi ba ka wei ka kentien ni ka ban mi kunrat kana long ka jing kyrkhu ko kpa na ka benta baroh yanga bat yangi ki ba sngap ya kini ka program to kyrkhu ma kunrat penslek du men sim khu joma ya lam mi ka por ka badangsa haka kerteng utrai bat unong pen em jing Jesus Christ ni dwai amen te kumong ong ka phang jong ni ka Bible study lani ka jing hikai ka long shaphang ki KYRDAN jong ki JINGNGEIT KHRISTAN the levels of Christian faith bala pensyong nong rem naka shithi ka baningkong apostol Yohanes kalenong ka baar ka dekhat ka bakhat ar hadu ka bakhat sao tangan puli gani ka ktien jong blei ka Bible ka ong kumne ngatho hapi ko khun heb nabala map no yaki pop jong pi nakabenta ka kerteng jong u ngatho hapi ko kikpa naba pila ithu yau tau balong nadu meningkong ngatho hapi ko kisamla naba pila job not thiau yau tau basneu ngala tho hapi ko khun kena naba pi ithu yau kpa ngala tho hapi ko kikpa naba pi ithu yuta ubalong nadu meningkong ngala tho hapi ko ki samla naba pi long ki baklan bat kata ka ktien u blei ka yaisa hapi bat pila job not thiau yauta ubasneu kata ka long ka benta na ka ktien ko jong blei ya ka ba la pensyong nong rim ya gini ka jing hikai lara pila sha skor ke ka bangal puli na ka ktien ko jong blei pensyam bahakini ki lightly ki dekhot kaba khat ar khat lai bat kaba khat sao u apostol Yohanes u tho u ban arsin ni ka jo wong nga tho shapi ki kun hap nga tho shapi ki kpa nga tho shapi ki samla bat u ban ya ka ni kaba mo chisin ba la banjur ya ka don ka daw haba ka ktien ko jong blei ka banjur ka no benta ka repeat ino no benta kamot ka don ka benta ka don ka daw pat kata ka long ka ba mangham aphingi hapan pusan ngin hapan pusan utho shki kun hap utho shki kpa utho shki samla nang ta utho biang shki kun kana utho biang shki kpa utho biang shki samla haba la khayo brio shakani ka perthei ngitip baroh hakani ka jinglong do jongi
Ubriu ya naka jinglong klung kena, syaka jinglong samla, bat nang ta syaka jinglong rangba, neka jinglong kpa, la neka jinglong keme. Bat kani ka rukom ya kaba ublei ula bu bet bu renti, haka neka jinglong do jongi. Kaba mot ba, naka jinglong klung, syaka jinglong samla, syaka jinglong rangba, ngiu I baka don ka jing nang san, haka jing im jong briu. Bat lada ja ba uklung neu kena, neu samla, umla ban kot, syak ban ya syaka jing nangsan, ngi ong baka don kanu rekanu ka jing pang, ne ka jing duna, haka bede baka kot ka kya, la ne ka met ka pat, jong uta la ne ka ta ka briu. Haka ne ka siti ka jong apostol Yohanes, haka ne ki dekot bala puli, ko mga laong, u apostol Yohanes, u tho syaki kun hep, ne syaki kun kena. Na fi skap hai ka ibala puli, o nga tho syapi ki kun hep, na bala map noi ki pop jong pi na bynta ka kyrteng jong u. Nang tau o nga tho syapi ki kpa, ba nang tau o nga tho syapi ki samla. Karukom tho jong u, kamlong kum karukom long jo ka do ka jong i. Haka do ngi kren syapang ka jinglong klung kena, syaka jinglong samla, syaka jinglong rangba. Henry haka ni ka bynta, Yohanes uong nga tho syapi ki kun hep kun kena. Kata di bandingkong, nang taong nga tho siya pi kikpa, kata ka di kabaar. But nang taong nga tho siya pi kisamla, kata ka di kabalay. Sisen perkat, las ngoday baw Yohanes un tho, siya ki kun hep kun kena ningkong, nang ta un tho siya kisamla, but nang ta un tho pat siya kikpa. Kabalong ka sequence, jong ka jinglong do jong ngiyat step by step. Henry karukom tho ka jong Yohanes, ko mga laongan banbiang, utho ningkong siya siya ki kun hep kun kena, nang ta utho siya ki kpa, pat hadin kata utho pat siya ki samla. Kajing kali ka bami kalong, balay u Yohanes, utho hakate karukom. Siya bangin jubab ya katangin ken mau, ba yakani ka ketien ka jong blay, yakani ka ketien jong blay, u Yohanes, u Petrus, u Matthias, u Lucas, u Paul, but kibabon ki weipat ki briu ki belai don bentah ka bantho eka ki deitang ki atiar ki batho. Henry main author jong ka Bible ngitip baroh udei ublei. Tenamar ta kadaw balei ublei u kentu yu Yohanes bantho hakani karukom ban address sya ki kulung kana ban address nang ta sya ki kpa ban address nang ta sya ki samla. Balei tongnya perkat ya kania. Hakini ki dekat, Yohanes wong nga tho hapi ki kun hep. Haba nga puli gani ka bentang, nga kali yu try, ban nga ong try, Yohanes tho siti siya ki kun kana, siya ki klung, siya ki kun hep. Hatu kini kilase ban puli, bat ban puson ya ka kabla tho haka, kilase ki klung kana, ban puli ya ka. Bat sisen perkat nga sengutu, ba, Yohanes, habaw ang atho siya pigi kun hep, kamot bo tho siya ki klung, ki bakin jado, lani ki kena ki bakin jado. Kumta Yohanes umut ayu de kabaong, ngatho hapi ki kun hep. Berkata kalong bangin niya puson, pi iya kani ka siti lada pi puli kalong ka beningkong, kadakot ka beningkong terter, apostol Yohanes, address ya kani ka siti, siya baroh kita kibriu ki balangit hau Jesus Christ bat ya kita ki balong ki nongbot jong trai ki Khristan ki badon hakaleng ki jaka kamot kani kadai ka siti ka ba latho do Yohanes siya ki bangit larfi puli ka beningkong Yohanes ka beningkong dekot ka beningkong ogum ne kata ka ba lalong na ka ba meningkong ya ka ba ngilayo snow ya kabang ngilayo dalagi kamat jongi, ya kabang ngilayo kmi pelau, bat kikti jongi kalayo taba, syapang utau ketien ka jingim. Pisau tu, ya ka kabla tho ani ka ketien jong play. Ong ya kata kaba ngilayo snow, ngilayo ngilayo kmi, ngilayo kta, ukuran syapang jongi. Kamot jong jong kita baroh ki balangit haka kerteng ka jong Jesus Christ. Kamot kadai ke siti ka ba address siya ki balangit.
Bat kasiti ka address ru syapi ki ban ngeit ha ka kerteng u Jesu Kris. Dan cibun let's say kiba pet yang ni ka program ni ka por kiba 4 don ha ka balang. Kimpat pdiang u Jesu Kris ndrei u blei u lami pi ban cha skore kan ni bat la da pi snow bat pi ong ngar ngakwa ban ngeit u Jesu kan ni ka siti u blei u address syapi. U address syapi. Kum ta kan ni ka siti kam thau syaki khun hab lani ki khun kena lani ki samla bat ki kpa ki ba kinja do kan mau habu nga tho spi khun hab nga tho spi khun kena nga tho spi ki kpa bat ki samla kamdei syakini ki bru ka ba kinja do andre ka di ka siti ka ba kinja men sim bat ka tho ya ka jinglong khun hab ka jinglong khun kena ka jinglong kpa ka jinglong samla ha ka jing im men sim kata ha ka jing im jong ka jingngeit Khristan. Kata ka di ka ba blei ukwa yang nga bat yapi bangin sngoto. Kumta kini ki jinglong khun heb ya ka bla tho ani ka Bible ani ki khun kena ka jinglong kum ki kpa bat ka jinglong kum ki samla ka tho ya ki KYRDAN jong ka jingsan ha ka jinglong Khristan. Ka tho ya ki KYRDAN kita ki levels of Christian growth. Kata ka di ka blei ukwa yang i bangin sngoto. Bat haka jinglong Khristan wat hashwa ka jinglong khun hab khun kena kawan shwa kata ka jinglong khun hab khun kena nangta kawan sa ka jinglong kpa bat khadu kawan ka jinglong samla. Bat kani ka di ka rule ka ba apply haka jingim ka ba kenjamen sim. Hakan jado wan shwa ka jinglong klung kena wan ka jinglong samla bat wan ka jinglong kpa. Henry haka jingim ka bakan jaman sim kawan ka jinglong klung kena kawan ka jinglong khun hab nangta kawan ka jinglong kum ki kpa bat nangta kawan ka jinglong kum ki samla. Kata ka dei ka an ka ba govern ka ba peniat ya ka jingim mensim jong abat jong pi bat ngidon kam ban sngotu ya ka ni ladangi dei bat la ban pendep ya ka mon jong blei haka jingim jong Tongin pet ya kani ka ba kaktian ka jong blei ka ba blei Ukraine no Petros ka banikong ka baar ka ongkum ni ngewbha kum ki khunlung badangkha tu pin kwa hir ka dut ka ba dimensim ngewbha ni lain bakhado khnang ba pin yo sandaka sha ka jing pen em hang ni ngi yo I bo Petros Ukraine ta ka ju Ukraine ta ka jinglong khlung bat nang ta ukuran bangi dei ban le bangi num sa ka jinglong khlung bat uang ba pi dei ban san sya ka jing pen em kamot ha ka jing em Khristan jongi kum ki balanget ngim dei ban sakut kum ki khlung rengi dei ban san bat kata ka di ku Petros ru Ukraine uai Khristan let's say dan apdeng jongi ngila ban bu ini ka jing kali uai Khristan ka jubab kalong Khristan udah breu ne ka breu ki balanget bat pdiang yo Jesu komu try bat unong pen em jongki bat ki balayo jingma bat jingsat ne ki pop baroh bat ki yo ru ya ka jing em bam jukut ki bat don ka jing snow scam ya ka jing em bam jukut uta lani kata ki di Khristan ki brega ba pdiang yo Jesu ki banget ya ki balai plai lagi jong ki pop ki balai yo jingma kita ki di Khristan ong Yohanes ka beningkong ka bakat ar Larpi pai na kaktian jong blei ka gospel Yohanes. Wangkat ki ba pdiang ya Hakitu ay ka bor ban long ki khun ki jong blei. Kata hakita ki banget haka kerteng u Jesu Kris. Nang tangi pulir u Yohanes lai kan riu ka Bible ka ongkum no. Ka Bible ka ong na bau blei ula I kata-kata ka pertei. Kat bau la ai tino ilo khun ba kamarway. Bau u banget hu onom jatsyo. Henry yo ya ka jing im bom jikot. Uai Khristan udai bla yo jingma udai badon ka jing skos kem ka jingim bam jikot namar bola ngeit hau khun jong blai u Jesu nang ta uai Khristan ro udai breu ne ka breu ki ba bot yo Jesu bat sumar kem ya ki hukum jong u tar dei Khristan kamu tang bangi syungai kamu tang bangi lai syo jingma andre ki breu ka ba bot yo Jesu man kasngi u Jesu ong no Yohanes khatsan ong kum ne lada fi yanga to sumar ya ki hukum jama ki Khristan ki basisha ki dei kita ki ba yu Jesu bat ki ba sumar ya ki hukum ki jong o amar takadang ko ban keli fi ki dong ngap baro
ngilong ki Kristan ki bakumno. Hato ngilong ki batip yu Jisu, ki blangit hau, tang bagi bamle, ya ke ka ba u kwa ingi banle. Ne ngilong ki Kristan ki batip ki bangit, ki blayo jingmap, ki blayo jingsat, ki badon ka jing snows kem ka jing penem, ban man gas ni persyang banle ya kata ka ba u blei kwa ingi banle, ban kiu ban san, hakata ka ki KYRDAN jong ka jingngeit Kristan ki jongi. Uta lani kata kide ki Kristan. Tong nyepet jadi ka bynta ka bandingkong. Ki KYRDAN jong ka jingngeit Kristan, the levels of Christian faith. Ka bandingkong u Yones hakane ka siti jong u nga tho shapi ko ki kun hap ko ki kun kena. Kani ka ka level ka bandingkong, kani ka KYRDAN ka bandingkong, ka KYRDAN jong ki kun hap bat ki kun kena. U Yones u tho yano habau tho ini ki kentin. Yano umut habau ong nga tho api ki kun hap bat ki kun kena. Habangi puli ka Bible ngayo i bau Yones u tho siya ki Kristan baroh ki badang syunget bat pdiang yo Jesus Christ kumutray bat unong penem jongki. Kini kidei kita ki kun hap bat ki kun kena. Kumbala puli mene na Petros ro. Ban siti baningkong apostol Petros lanong baar dekot kabaar. Wangat kum ki kunlong badang syukha. Habaong ki kun hap ladi ki kun kena. Kamut kita ki kunlong ki badang syukha. Haka jing im ka bakenjaman sim mdai kenjado mdai tu ki kun bakha ki kimi pa hospital lani hayeng henry ki deki kun Kristan ya ka ba ki dang syu pdiang yu Jesus Christ bat kumunong penem jongki ya kita u Yones uang baki dei kita ki kun hap bat ki kun kena ki breu ki badang syunget bat pdiang yu Jesus Christ kumutray bat unong penem jongki kini ki dei kita ki kun hap bat ki kun kena. Kitu ki bawan show Jisu ringkat bat ki pop jong ki banyo jing ma bat jing sat. Ki bawan daga dono jong ka jing kalaga bamut naki jing im ki barim ki jong ki naki jing im jong ka pop naki jing im jong ka jing kwa brai naki jing im jong ka jing auria haba ki snau tho bau Jisu ong to wan hanga pi baro ki bathait bat ki bakhia ka jing kit ki snau tho ba ka jing im ka khia bat ki don kam yo Jisu ki don kam ka jing pelat ka jing thau tomai bat ki wan show Jisu. Ya kitu u Yones uang pide ki kun hap bat ki kun kena. Nga tho api ko ki kun hap na bala map no ki pop jong pi na ka benta ka kerteng jong u. Nga tho api ko ki kun kena na ba pila itu yo tau kupa. Ki ai ki di ki kun hap kun kena ki de kita ki breu ki ba pdiang yu Jesus Christ kumutray bat unong penem jong ki. Ba ki le kumta ki yo ya ka jing map ki pop jong ki. Ki yo jing map iki pop ke jongki bat ka baar kini ki kun hap kun kena ki dei kita ki beri ke ba pdiang yu Jesus Christ bat ki bala itu yo blei pi uthau se kitu baro ki bala yo ye ka jingkha arsin haba ong itu yo blei kum ukpa kamut ki beri ke beli omat ye ka jing pen kha arsin ke jong blei sngap u Yones ong kumne ka gospel Yones lomaning kong dekat bakalai ki bala kha om na ka snam lemne naka do, lemne naka monu breu, henry na ublay kay. Kata ka ka pa, u Yones ukwa ban pensyayangi, baka first level jong ka KYRDAN ka baningkong jong ka jingngeit Kristan jongi, kadai kata ka jingyo mat ikipop, kadai kata ka jingyo mat, ya ka jing ka arsin lani ka jing ka tamay. Omsyo ka baka hospital lani hayeng day may jongi, henry ka jing ka banajrong, da ublay. Kata ka di ka ublay, ukuran nyingi. Pat namar ka daw, ladangi ong bangilong kita kibangit. Lani ladangi ong bangilong kita kiba itu ublay, ngin hap ban mat ikini. Ngin hap ban mat, ika jing map ikipop jongi. Ngin hap ban mat, ika kata ka jing ka arsin. Ladangi empat mat, ika ni ngimla ban ong, bangila don haka level ka baningkong. Ngimpat la ban ong, bangila don haka level maningkong. Kumunong syarah ka balang, ngay kendo si bon ki para banget ya kabalang. Ki baka jing im jong ki dan na pren juki ki ba it bahayo try. Ki ba wat yo blay ki ba jan shu ki ba le ka mon jong blay. Ba don ki para banget. Ya ksat ya ka jing im. Ka pop kadang te. Ki ktin ki baki keren ki kam baki le. Ka pen i baya ki pop empat sim lama. Bat empat yo pdiang ya kata ka jing ka arsin lani ka jing ka banau blay na jerong.
Lamar to kadau ngin hap ban sngo thu ki ai ki ki khun khna. Ki khun hap lan ki khun khna ki de kita ke bala ngeit bat pdiang yu jisu bat ki bala yo ma bi ki pop bat ki bala yo ya ka jingkha arsin. Nicodemus how yones ka gospel jong yones kal nong ka balai ka khot baning kong do kan yo wan chu jisu ka bible ka ong. Uday unong urang ba unong yalam niam. Henry wan chu jisu but haba wan chu jisu ong kono hikai ba bha. Ngitip ba me wan no blei nama omdon bala ban le ek bakum ma me. Henry jisu bo pet yu nong yalam niam. Lesi bala don ka balang la slem ba bala rang ba. Ong ko Nicodemus nga ong yame lem da khapat yame menom yo I ka hima jong blei. Kamot Nicodemus umpat don ka first level ru. Namar umpat kapat yo jingma bigi pop baru jisu ong Nicodemus mempat don ka first level don kam ban kapat yame pi habala kha yo briu no blei kisdang ban itu yo blei kum lau jong kupa mano ba pen kham dai shu ti mei dai shu ipai ba kan jado jongi la pen kha ngi la nge yo jisu la pen kha yang ngi nau blei but namar ta kadang isdang ban itu yo blei kum la ujong ukpa but om shu tangkup unong thau ne unong penlong but kata ka dei ka jing itanat jong ka jingngeit khristan bahang ne ngi yo ban itu yo blei kum ukpa ujongi ubahabneng baling yong kpa yo namar dei ma ute ubapen kha yangi Kibala kha om naga snam, lemne naga do, lemne naga monobril, henrei na ublei. Ngi sange ban ong ublei nong thau nong pelong, ngi sedang ban ong ublei ukpa jongi ubahabeneng. Kata kadai ka ba, ka Bible ka hikai, bat kata kadai ka first level, kadai ka kerdan ka beningkong, jong ka jingngeit khristan, ka jonga bat jong pi. Haba ubril naga bril, ki la pdiang yu Jisu Kris bat ki la long ki Kristan bat ki la yo ma bi ki pop ki la yo ka jingkha arsin menta ki don ka jinga dei ka ba jan bat ublei kum ka jinga dei ukhun bat ukpa ngila ban khot yu blei ukpa jong yu ba beneng bat u Jisu men bau dang don ha ka ni ka perthei u hikai ki sunran jong u naga gospel jong Matthias kal nong ka ba nriu khandai do khatlai u hikai bat yaki kumno banduai baru ong haba pi duai ma pi kisenran ki jonga ma pi ki Kristan ma pi ki balanget ki belayo jingma ki bayo ka jingka arsin haba pi duai shu kpa jonga bahabeneng to ong ko kpa jongi ubahabeneng kata kadai ka bau Jisu uhikai barkane kadai ka kerdan ka beningkong jong ka jingngeit ngatho hapi ko ki khun hep ngatho hapi ko ki khun khana kamot u address syabaro kitu ki banget bat pdiang yu Jisu Kris kumunong penem ngakwa ban keli ya pi ki bapet hakani kapor hatungila pdiang mo yu Jisu Kris kumunong penem ngakwa ban keli ya pi hatungila tiknamo belayo jing sait ba jing ma ki pop jongi baro hatu ka jing em jongi ka pen ine em bala khayangi no blei ngim dei shu ki bakenja do ngilalong ki bakenja mensiem lada ka jubab kalong hooi teman besan lama bagi pop janga lasat yanga aong yipi ba piladon haka kerdan ka peningkong kata ka first level of Christian faith isngo yo blei jongi lada fi puli no yones ka siti jong u kan kalong peningkong dekot bakandai ongkum ne lada ngi pla yaki pop jongi ulong u blei u bayaine barbahak on map iki pop jongi bat on pen khoi na gejing bom hok baro kata gejing kular lada ngipla lada manga ngapla lada mapi ki bapet ini ka program ling baki social media lani ki television pipla lagi jogi pop ublei ongan map iki pop jongpi kamot hakat ni ka klip mat hi ka bangi pla bat ublei map on ra yangi hakata ka level ka beningkong habangi langit bat yo ya ka jingka arsin lani habala ngila yo mat ya kata ka born again ketien pareng kiong naublei ngila don hakata ka kerdan ka beningkong ublei unlong ukpa jongi bat ngin sedang gaji de batmai bat ublei kumukhun balau jong pa kata ka de ublei kwa pi kai ka jingngeit Khristan kai ka ni ka niam Khristan ka jingngeit Khristan ka de kata ka jinga de ka jongi bat ublei
te ladang impat pralai ki pop jongi ladang impat yo jing sat ladang impat yo ita ka jing khat mai ka jing dei ayo ngidon bat ublei kai kata ka relationship ka bangidon bat ublei ka shulong bai tang bangilong nong jing thau bat ublei long nong thau ru ublei kuang akwa ban tan khama janmiet ngam kwa ba pin long tang jing thau jonga bat nga long tang nong thau jong pi ru ublei ong akwa ba pi pin long ki khun ki jonga bat nga long khpa jong pi hang ta ken ka jing dei ka long ka bajan Kajinga day jong kupa bat kikun lani ka kemi bagi kun kalong ka bamla bat penyaklat. Ukpa un IT laga jong kajingim nam ta kikun ka kemi kan IT laga jong kajingim na ka benta kikun hadu ka ta kalong kajinga day. Bat kikun kin mong kin skosi haba don mano ba keren ba ben ya kikemi kikpa jong ki kata ka day kajinga day. Bat ublay ukwa e kata mangalaban paninuksa pi ka ktien jong ublay. Udebet Udai Kristan, udebet udai kun jong blei, udebet udai oma biki pop jong u baroh. Bat ka jian dei jong u bat ublei kalong ka jian dei kum ukun bat ukpa. Bat ka wei ke sngi haba ulalet syakata ka jaka haba kala don ka thma haba dei ki Israel bagi Filistia. Udebet ulai osngau yo tau ratba u giant u Goliath. Ba ukuran ben yo blei jong u. Jayu barokot ki ritmen sim namarba haba ki osno ki iu diu giant ki ritmen sim bagi shapting nre haba David u osno ki kentien ki ba mi no Goliath kaba ong bat ba keren ben yu tau blei jong David kamong kamen sim jong David shapting nre mong kamen sim usno si u ayu te Filistia ba klemot cher ong u ba keren ben yu blei jonga kata ken kadai ka jigadai kaba u blei kwa bangingin don bat o Kata di ka first level. Ngimong na em. Habadon bakaran ben. Yu blay jongi. Nga ngamong na em. Habadon bakaran ben. Yu blay jonga. Nga sosi na em. Larangam snosi. Kamot. Ngampat don ka first level. Ngampat don ka relationship. Kaba im. Kaba shisha. Kaba janay. But une ublay. Ka Bible nagaktiyan ublay. Rome saniway ka angkom ni. Namar balapan ksaningi daga jingay. Ngidon ka jingasyllok bat ublay do try jong yu Jesus Christ ngapa namar balapan kesan yangi ngilangge do Jesus mentang ngilaya syuk bat ublay mensyuang ngilong kinong syun mensyuang ngilong kinong ngilay persya mensyuang ngim ko ngoy ke hukum jong blay rementa namaru Jesus Christ nama pangilangge bat pdiang yu lapan syuk ingi bat ublay mut ngidon kata ka relationship kajing day jong ibu ublay kamlong syu kaba kajing syapting kamlong syu kajing day kaba jengai nrela penyesuk yangi ngilayawan hajan ublay mensyuang ngilong ginong syun menta habang ilawan syu jisu ngiladana ka first level ngilong kikhun ongru ka room san chipo ngapha namar menba ngilong ginong syun la penyesuk no yangi bat ublay daka jingiap ukun jo u Jesus Christ te kamtam shibun habala penyesuk yangi on pen im yangi daka jing im jongo sa kata ka di ka jinga day ka jonga jong pi bat ublay ngim day syuk inong syun jong ublay kabamut ladang ngim ngeit hu jisu ladang ngim pdiang yu jisu ladang ngim wan ban plano iki pop jongi hu jisu bo nyu asat yangi ladang ngim yo ai ka jing kha thamai ngilong ki ngilong ngidang sa kinong syun ki jong ublay mut ngim don ha ka level ka baningkong ngim don ha ka kerdan ka baningkong jong ka jingngeit khristan ngidang jengai menta pilalong ki kun kena jong ublay namar ba pilangeit hau Jesus Christ Kasinjam kabaningkong banlong Kristan kalong bangeit hau Jesus Christ uong nga tho hapi ko ki kun hep nabala map no iki pop jong pi nakabenta ka kerteng jong o nga tho hapi ko ki kun kena nabapila itu yo tau kupa kanegen kadai kata ka kerdan kabaningkong jong ka jingngeit Kristan Dihari tiyong nyesangi esyo kaktu. Kadang don sa kakerdan kabaar, jong kikpa, bar kakerdan kabalay, jong kisamla. Tingin sa beteng, hakaway pat kapor, nrey, hakaway kapor nginyo ban, yapuson kindiat. Kili la di. Hatung aladon mo kakerdan kabaningkong. Lamap mo ikipop jonga, lasat mo yung adagasna mo Jisu. Ngalayo mo ka jing ka arsin, nga don mo ka jing sngos kem, ya ka jing im ka babam jikot. Hato ka jing aday jonga pa ublay, kalalong mo ka jing aday kumukul ka kun, batlaw jong kupa.
Hatung ngalanut mo banduan hajan jong blei. Aku apa pin pusan ni kini benta. Namar lada ngimpat ben ke jinga dei jungi batu blei. Lada ngimpat snautu bala pen karsin yangi. Nginum lak banya ceka kerdan ka baar, nginum lak banya ceka kerdan ka balai. An dua ini gopor, ban ma pir ke bapet, dua lang bat nga. Visu tu ba pimpat don nak ni ka level ka beningkong. Pimpat pdiang yu Jisu Kris. Pdiang no mentang. Ngeit no hu Jisu. Plano ki pop jong pi. Bat ka Bible ka ong. Larapi pla un ma baru penkuit na kajingba mohok baroh. Tunganya duai. Ablei buk pa jingi bahabneng bat bede. Kanung idap da kajing sngongo yama atrai. Nam tani ka por ka bakodor. Ka bangiyok banyak puli bat puson ni ka ketien ka jome. Kan rat ba ni aingo ba meladep ailut yang itrai ke jing shisha baroh. Ki banyak rap yang ikukpa ba ngilaban kita ke jing ki bakot sya kata ke jing kot ka yama syajerong. Isngongo ni ka step ba mehikay yang ikan rat baki don kini ki KYRDAN JONG ke jinglong JINGNGEIT KHRISTAN ko pa. Pat kan rat bi ngiyok banyak pej ni ka step kita ke KYRDAN ka ba ningkong kan rat. Haka ba mangilang barong ihapan penti kena bangidon hanta. Namar lada ngimdon hanta ko kan rat ba Om baroh kiba ong hanga atrai kiba nyo ika hima jongme. Ngin hapan penti kena bangi don ka KYRDAN banikong. Ka KYRDAN ka bangi layo map iki pop jengi namaru Jisu Kris. Ka KYRDAN bangi layo ya gajing karsin ko try. Gajing penka ka ba na U Blei na jerong ko konrat. Ngidon ka KYRDAN ka bangi don ka jinga day ka ba bat me U Blei kum ka jinga day ukun bat ka kun bat lo jong ukpa bat ka kebe. Kajian day ka ba jan, kajian day ka ba donjingmut, kajian day ka ba scam, kajian day ka ba shisha ko pa. Pag dua kamat cumetral se don ki ba ngap bagi ba pet iri ka program. Ki ba memekran ha po jong ki try. Ba kenrat ba menu rukim pat juan ko pa. Ban plano ekipop ban pdiang yame, ban yo jing map ban jing site. Ya ka ba me meladep pen yo halor juga ding pena men ba me yap ko kedrat arjas nam menshwa. Padahal jinget hame on punya suk ingi bat U Blei. Ngaduai bahagia ni ka por. Ka baki pet baki ngap ini ka program try. Penla iki bikin pelalut. Penla iki bikin wan hame. Me ong to wan hanga pi baroh ke bathait bagi baki aga jingkit. Penla iki bikin wan. Kenang manang ni sya kemat try. Kenang lakban yad pat. Man kiu sya kita ke KYRDAN ka baar. Ke KYRDAN ka balai. Jong ke jingkot ke jome kukpa. Tu kyrkhu ye ke baroh. Ke bangiliok ban pendep kyrkhu yu sembai bola bet try. Ka ketien ke jome. Pat kyrkhu yang hilang baroh try. Banginum long tanginong snow. Mereka nong le ya ketien jome. Kaburam ke jingu kolong ke jome kenrat. Haka kertengu try pat unong penem jengi Jisu Kris. Ngidwai ngipan man ngikot kerpat. Patawai baka jingngeit ba U Blei pa ka jingai Jisu Kris. Leba ka jingiasyllok umensim akuit. Ken long ringkat. Bat kani ka ketien ni ka bala bet akani ka por. Ya ka bakan nang yo ban sutit. Bat bakan syeluit bat kan seiso. Haki donut ke bensim jongi baroh ke bi osngo ya ka. Ke jinggerku ke long baroh bagi tu ke bahikai, bat ke ba ban shashkor ban lek tien jome. Ke bedan hang ne bakaleng ka ri baka berthei. Mentash ki bom jukut ru. Amen. U Blei Un kyrkhu ye pi baroh.